Wis ka mut leh noh ei. Watch, sait. Warning ka jingmaham. Voice ka sur kren. Vision ka jingïohi jngai. Victory ka jingjop. Verify, pynshisha. Venom ka mut ka bih. Vehicle ka kali. Worse, baiar. Verbal ka jingñiewkor. Vaccine ka dawai tika. Vacation ka shuti. Vacant, ba tylli. Use ka mut pyndonkam. Unity ka jingïatylli. Twist, kyllaiñ. Twins, kiba kha synroh. Twice, arsien. Try, pyrshang. Truth ka jingshisha. Trust ka jingshaniah. Treasure ka mut u nongbat tyngka. Transparent, ba long khuid. Translate, pynkylla. Transform, pynkylla dur. Transfer, pynkynriah. Tough, ba eh ne ba jwat. Touch, ktah. Tired ka mut thait. Tight, ba skhem bha. Dream ten, ka jingbyrngem. Thin, ba raikhoh. Thief, u nongtuh. Temporary, ba tang shipor. Teach, hikai. Taste ka mut ka jingmaham. Target, ka thong. Secret, ba kyntang ba khuid. Salary, ka tulop. Ruin, pynjot. Rotten, ba put. Rope, tyllai. Room, ka kamra. Rule, ka bynta. Righteous, ba hok. Restore, pynbha pat. Rescue, pynlait im. Repair, maramot. Retire, shong thait na ka kam. Renews ka mut pynthymmai. Religion, ka niam. Reject, kyntait. Refund, pynphai noh. Rank, ka kyrdan. Purchase, thied. Reconsider, pyrkhat biang sa shisien. Punctuality ka mut ka jingbiang por. Punish, pynshitom. Purpose, ka jingthmu. Protest, ïaleh pyrshah. Protect, ka jingïada. Proposal, ka jingtyrwa. Promise, jingkular. Prohibit, khang pyrshah. Profit ka mut ka jingïohnong. Problem, ka jingeh. Present, ka patok. Principle, ka nongrim. Preserve, pynneh pynsah. Preparation, ka jingpynkhreh. Price, ka dor.